Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ha ki khyndiat sngi ba la dep, halor ka khubor kaba la mih halor ka jingthmu leit pynïasoh noh ki arngut ki MLA jong ka seng PDF kiba kynthup ïa u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Bah Kewin Mylliem, ki la thmu ban leit pynïasoh noh sha ka seng NPP, kata ka seng ba la ïalam khmat ïa ka sorkar MDA 2. Haba ïakren bad ki arngut ki MLA jong ka seng PDF ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu leit pynïasoh NPP jong kine ki arngut ki MLA ka PDF, hynrei na ka liang ka jong ki, kim treh satia ban jubab bad ban pynshai halor kane ka mat. Bad mynta ka 2 tarik jong u bnai ba 5, 2023, hadien jong ka jingïalang jong ka Central Executive Committee jong ka seng PDF, haba ïakren bad u Bah Banteidor Lyngdoh, u President bad Work President u Bah Kewin Mylliem, na ka liang jong ki, ki la ong ba kin sa pyntip pat por kaba biang. Haba ïakren bad haba kylli hato ka PDF kan lah ban khyllip lama ne kin mih tang kine ki arngut ki MLA jong ka seng PDF, hynrei na ka liang jong kine ki MLA ki kyntait ban jubab bad kin ong ba ngin sa ai ïa ka jubab ha ka por kaba biang bad ngin ïakren pynbeit shuwa da kaba ïa mynjur lang na ka liang jong ka seng. Wat la ka jubab na ka liang jong kine ki arngut ki MLA kam pat shai bad kim treh ban pynshai halor ba ïadei bad kane ka kam jong ka jingleit pynïasoh noh sha ka NPP. Hynrei katkum ki khubor la ïathuh ba ki arngut ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Bah Kewin Mylliem, ki nongïalam jong ka seng PDF, kin leit pynïasoh bad kin leit rung noh shisyndon sha ka seng NPP, kata ha ka 6 tarik jong mynta u bnai 2023.